Kahat Jingkyrsiew lani ke Jagruthi Mela belalong ke jing sedang ke Pynlong da ke Bethany Society Shillong ha ke jing trelang bat ke Enable India kelawan ra lang ya kinang simenta bakongsan na ki brew ki badan jing duna ha ki khotmet kani ke jing lang ke bakerpang ketemu ban penkup bori ki brew ki badan jing duna ha ki khotmet da ke ba ai ke jing tip ki bakongsan halor ki pulia puthi ka jing tibet ka skim sarkar bat kilat kamai tung ini phai chakni ke khubor I berkentup ia kejingiram untuk po badang kena berkalat jinghikai berkentup lang kani ke program kalap pendroi ia kejing so pedeng kinong penbiang bat kinong pedeng ha kejing im jong ubriu badan jing tuna ha ki dukat men Menteri Kesehatan Social Welfare ba polding do lah penlaj ia kejing mang ka ba nyopun riu lak tingka syak Bethany Society ka ba penskam biang ia kejing angnu jong sarkar ban kersan ni ki beri badan jing tuna ha ki dukat men ula pen kemen ru i pe ba da ka barwai of ₹76 lakh for Bethany Society to further enhance its various activities. It's very important for each of us to realize that we are gifted. Do not think that you are disadvantaged because you are disabled. Gomber Tadakar, kabadai Executive Director jong Bethany Society, layaro ekini kejing persang hendrai la banjur ya kejing don kam pencha syapang skim ki beladan lupa. Kadba Guru Prasad ubadai Director ke Enable India ulakulare kejing erap ke bayai peteng ya sorkar. Mikhalia ke benuan ra kejing kela ke badan jingmut ha kejing im jong ki beriu ke badan jing duna ha ki dukat men. Why we feel so concerned about having this Mela is because the time has come when people with disabilities must realize that they should not be just, charity objects, right? When you kanika jing yo nakiway, but they should stand on their own feet, earn their own living, support their own families, live a life like other people. So Enable India, Bangalore believes how the organization can contribute for the life of people with disabilities and make them to lead a dignified life. Na pedeng jing tu kena ki ba aimen sim kalong jong Samsul Haq Nagwati batrai kum unong li ajing bang ke sumatu balap ni ya ka baik elektrik ke jong u ka balong ka tiar ka bapen kala ya ka jing im ke jong u ka balapen la eu banyo ya ka kamai ka baskam da ka bayat ya ka surok jong ka Guwati ka hat Jingkyrsiew ka yang kum ka jing aimen sim jong ka jing pen ku bor ka ba pli ya ka jing khang sya ka lawai ka ba kham shai ka ba kentup lang ya ka lawai jong ki bri ka badan jing tuna ha ki dukat men Bureau Reports DD News Mikhalaya Mentang ini pe